Nongyalam ke NPP uba deiru Chief Executive Member ke KHADC uba penyat sing siem. Ulaong bakidon ki parti ki ba persyang ban penthame ki patba deka clean politics. Namar kata ki patba kim dei ban ngop. Uba penyat ula keren ya gani ha jingyalang patba ke NPP hapen usra ha khatsan tarik ya yong arja arpusau. Ubala kentui ki patba baki deban kyar lailum laiwa na ke parti VPP kabayalap ya ke clean politik namar yo ke alam syaklau. Ulaong ki we ki seng san perthei kim don nongyalam Hendai datang ke NPP ke badan kinong yalam bersyempang. Ubak penyat ulaong bagi patba ke jala Meghalaya lada bakla banjit MP bom dan jingade bat ke sorkar jala ni bat ke sorkar India watam ke tulop sorkar ikinong trei sorkar baro dang yo ne yo shu. Ubak penyat ula kentui ki patba bakin ai ke jingkershan namar ke NPP ke yeng halor ke nongrim banyada ke jat bendeu bakerpang lagalong ha ke riti dustur ke sensyar khadar. Ulaong baka district council kaladon hanyo po arsnam hajala Hendai ke basngusi kalong badang syan kidang yo ya ka an khandau an syiap ni ka lan ak ban penkup bor ya ka jinglong tra ya ka khandau ka syiap. Ulaong baka jingne ka jinglong kerpang ukhasi kadai namar bangi yo ya ka 6 schedule ka district council ling ba ka article arspa sapho-saw ka baar. Ulaong babaro ki lai pho hendru ngut ki MLA ki don kam yu uba prestun kentup ki wei ki sangut ki MLA ki bawan na ki wei ki jaka ki bakran e jat benrio. Ikan hon kiba sedang banwap hakajing persyoy bat hakajing yalam bakla jom kini ikan hon nama terdang soban kentu ya pi sobha ngi kiba tip ya kariwa ngi batip ya ka penusla kidai kum gacakan ki nong shong shnong kiba start hadu kata-kata ngatrai pi kam tip ladi ma pi kumno banjit ni kari khasi barok kawai ni buram ya pi nama pa pinang banjit nomik khmat Pijet isa prestun tensong babaro lai pun rewot ki MLA ni don kami da ki uta ki wei ki MLA sawat ki bawan na ki wei pat ki jaka ki bawan keren idri hande pi pha ban pe lem no constituency la jom namar undan surat undan undan ni ai nam tau pai ba hai ki keren idri jai rew Hele sultanat habarung hapenuslah kat cebapai dak kasurok rong sudah buat ngaru ngalaso dan kata kacing so bishni mau ani tangsani hapenuslah boleh hadu kami kane kade ke ke ba pinang banjit yo nong elam bat ngaken mau pangawan ji seng menangani ji seng sinot ante po pomlakrai te dan ki bakli ki ong ani sini kumno ki yo surok mo te Kibriyo bawan jinseng hanta kas jinseng sinot tang sulong shen na ngadi banai march kiong kani te kasurok ke baai badu prestun te kando kalong jing sorong pi kuminong pensusla ba ka constituency hantai po nongkrem ladam yarap badu prestun jong pi ngatrai minta babun kisnong kim yok surok ki babha namar ta kadaw le sewat ka JJM ka bawan ra na kani ka sorkar ni ka bala tresitam banwara khamtam iku umbang undi iki pai ba nang susno nama takana pai ba yang teli la khamlai torik banginam ailat ikini gijing syapun thame khamtam haka board of social media nilai ya kata ka parti ke bakaran syapang ke clean politics ngaru ladai we na kilang kenya badan lang mensyua haka clean politics kion ke clean politics ka sensyar khadar ke bakhut hendai kenmau ka jimut jongki ka ideology jongki kamde ke bakhut kadai kaban yalam yo pai ba syaklau lalong kum gitu gipor jinget niam ba hawa ha konstituensi juni arjal khatran bala penusu thu bakla yo babun kibriyo bat eka jinget bat kita kibriyo baro kim tre shu bani shim menta krishnong gathau kila la yalam lut ya kita kibriyo syaklau banang apet ka jing yalam bakla jung kini giseng san masima khamtam ke VPP kabakam bagade ka clean politics sobhakyar lailom laiwat na kini parti namar ngai tiang yo kailam syaklau kumbailam kiweipat te namar takadaw paiba long ki bastat long ki basyampang namar kani ka kenti kaba pinpen banang ni na penusla pidang buram yo nongilam bakat nongilam i prestun ba pikot i madu nei badu prestun ngangai bak lada kari ka jat nu jungi kadang buram balai pat pin kentai ni ban kiwei pat ki political party kimdan nong elam hakane ka kenti benta pipai ka kongres ru ladu nong elam pipai ka UDP ru ladu nong elam pipai ka VPP ru undan nong elam pipai baro ki political party undan nong elam deitan ka NPP badang don ni ki nong elam ki ba syempang
kiba duna ka tien re kiba trai da ka kam dai nam dai pai ba niyo yau konrat sama uba jemnot uba jajai uba pediang ya paro kikin hon haba kiwan ban penslow ga jing ut jing nam ga jing ek ga jungki niyo isra prestun uba smuthu paket baba ya paro kari khasi jantia namar tagdaw ni dang bon kinong elam haka party NPP bat nga pek bala fi bakra ban jet ikiwai pat hakani ga MP election ga kari ga jungi ngamtit kan poi shi ai banai nga kran kumta namar ka chela Meghalaya hi barok kawai ka chela Meghalaya lada ngi bakla ban jet MP ngin jet dai MP bamdan jinge dai bat sarkar jela lada ngin jet MP bamdan jinge dai bat ka sarkar India kenmau bawat tam ka tulok sarkar yakin nong trai sarkar barok na trai tip dang yo nam yo shu namar hakde po jela Meghalaya ka jinglot habide ban siwi ka tulok sarkar haka shibnai kalong lais pa klur tam balaring kailang bat ki pension bat kini kita kapoi saus pa klur tam bat saus pa klur tam tang na po ka khajna bangi penmi na po Meghalaya ngin pat la ban siu tulok ikinong tre ijuni ngidang don kam ban up ye gajing yarap na po Delhi na po sarkar India dengan ngapalkhat lada ngingin du tulok kong ka jela Meghalaya lada ngindu ikijing mentoy kong ka jela Meghalaya kay ka banjay kinong yo hangni kay banjay kinong kamay taksi hini kay banjay kit tourist hangni kalahyal kayo pakot namar bamdan kata ka flow jong ka pisa ni ka fun hakari ka jungi but ngipet ye ka jinglong jingman jong ka state ka jungi hapo ka jingalam jong ka NPP house nam arajar khatnyo hakapor balong chief minister Dr. Mukul Sangma ka budget leni ka mountain ka jong ka jela Meghalaya barok kawai kapoi tang kumba khandai 1000 crore khandai 1000 crore kabamot da kumnung no 100,000 crore kapoi tang ka tulok bat 100,000 ki development repair let's say shna shna surok wanra scheme kani katai nam ta ka kot ka khia kiwe ka jingpule education and is smotanat hadin basyumti ka party NPP hadin basyumti ukonrat sama bat ibadu prestun ya ka jela ka jungi nadu snam 1000 khatra ka budget keberan sudah penpas menhanu usnam arjar arhusau benai mat kapoi arhunyo 1000 crore kata ka jingkermen ni kari ka jungi lada pikiran sepang ka jing herdor laga jing her jongari jungi lada ka her ka budget ka mountain ka jong ka sarkar jela hanta phila ban kenno e ka sarkar bakabamle henai sontunat bahakane ka jingmang tingka jong ka sarkar jela namta kipai pa jingmentoi ba pher kapoi hadu arpunyo 1000 crore hakani ka snam bamenta ban ngai baling ba ka jingmang tingka hakani ka snam ka bamenta ngai ka bon ha ka jingpenlut kalong ya ka ban ailat ya ki no ki samla ki ban sap haka kam seng kam ha ba de ka seng kam seng jam lajong ka bangitip kum kita ki businesses lane kita ki entrepreneurship program ki bayo ya ka hak kerpang ku bayo mingi ki khasi khamtam hakabi dei bat ka khndo usia den namar ta kadaw ku makren ba max meden ba ka district council kaladan mentan nyo po arli kisnam hangne ko hapo ka jelang jungi henry ka ba susi bat galong badang shen ngidang yo ya kata kalan ak kabumot kaan khndo kaan siap ka jungi kabapaka bakani kaan khndo kaan siap kong ban pen ko bor ye pi ki nong shnong barok kamtam ki badan ki khndo ki siap bakin pen ko bor ye pi ban long try kata khndo ki siap da kabawan shani ka district council ban pen scam ye ka jinglong try ye ka khndo ki siap te kabalai pat kalau ka jinglong kerbang na jungi kum ka jak gdeo kamtam hakabai dei bat ka aikur ka ajat kujungi ni baro hapori khasi jantia ni ajat syak keme namar ka keme ka dei ka belapun la jenjar bat ka belak ha ini bat namar ta kalau onta kata henai wat hakarta ka bapun nadu nang khulung hadu dala khamhe lese lapek la kuduk lari la sumat ka keme dei hadar kata kadau baka jinglok kerbang na jungi hakabi dei bat ka kun ka jat kalom ka ba kerpang hadu kata-kata berkiwe-kiwe kenam yok kumayok mengi dengan semenong bahagani ka kenti ka pemerintah ka bae ka ba ngingi dan kam ban penso fi kalau ka jinglong kerpang ka jungi kum ki khasi ka jungi kadang yaine kadang sa hadu menta
nakaway ka daw katagalong bangi don ya kata ka jingeda hapok ka constitution ngiyo ya kata ka 6 schedule ngiyo ya kata ka district council limba kata ka article aspa sohusau a badai limba ka ni ka jingeda ka bakerbang ka bakilong shwa man shwa ki jungi ki ijnai ka jinglong ka jong ka jakriyo jungi badan kam ya ka jingeda ka bakerbang badai da kata ka nanti ka bakilong shwa ki jongi ki bahatu ka por Banadu usnam khatndai spa saupunyo hadin ba ka ri India klayo e gajing light load na gajing sensyar jong ki sahab hatu gapor kila persyam ban wanra ya kata ka constitution ban pentrekam ya kata ka constitution namar ba ka ri India klayo ya la gajong gajing light load ban habalayo e gajing light load ngidan kam ya ka sarkar la jong hapor India ban hakani gajing penbet ya ka constitution ngai i ba kilong shwa juni kum reverend late JJM Nicholas Roy ba kiwe kinong ilam nang le na po thai lam mingi ki persyang ban wanra ya ka jinga tai ka jinga sat ka bakerbang ba kumno anla ban penrung i kini ki kimdon an ki ban long ka jinga ra yang ai pi ya ka ba hadu ka kini ki sngi ka ba menta iyo ka jinga ra ka bakerbang but they limba kata ka article aspa sobusau bangiyo ke district council badailing ba kata ke district council nila bantawan daki MDC ya kita kiriti dustur ki jonga jumpi latawan ban scam ya kata ke combat kendo bat siap latawan ban scam ya ka sensyar ke khadar tengrai ke bangidon lem kumta nginem dan sim nginem dan sordar nginem dan nongyalam haki shtong di thau dailing ba kata ke district council ke bangiyo ya kata ke an sensyar khadar ke bangitip kum kata United Kasi Judge Hills appointment and succession of chief and hetman ak khatndai spa sampukundai ban ngidon ru ya kanika ak jom ka khndo ka siap ka bala pentip di ba max mene kata ka bangitip kum ka Kasi Hills autonomous district regulation of land act arajar arkuwe ban ngidon ru ya ka Kasi social custom of lineage act khatndai spa khandai punyo ka bakane ka an Rashna hausnam khatndai spa khatndai punyong ban pensyong nomrim ya karukom aikur aijat jungi syakalong kemi bat la pensyong nomrim ya kata hakatip kur katip kha nangek scam ba phi kinong shong shnong nane baro na kani than riwar khamtam nane po penusla phi suthu pha hamai de ba katip kur katip kha lada ki bakla haka aikur ka aijat jungi ka pateng ka banwan kalau kulmar bat ontang ka jing kulmar kanwan khamtam wat ka shong khasang ka shong khama kalawan hakari ka jungi namar ta daw ngin kyar si sundan na kini kiba persyang manwanra kompong ya ka jing thu jong ka jai kaneu jungi daga jing hikai daga jing batai kilong shwa manshwa hagani ka por na soru ban pentip bakat ni ka jinglong jingman jong kayo hat kini ki nongyo dan maburong ya pi baro ngakentu bapin alam yang ke jingtershan naman yang haro ka nongrem ban ya da ya ka district council ban ya da ya ka article aspa sopusau a namar dei limba ka ni ka district council bawat ya ka khai ka khabar lala ban perking na ka jingwan tuklar jong kibriyo banaba ngidon ya ka non trading by non tribal regulation act khatndai spa sampusau kani ka an kong ba umla ba unaway lene barjala unwan hakari ka jungi ban khai kat mamon lepumta kani kan kta ya kayo kakot jog gajat beliau jungi namar ta daw limba kani ka an balayo limba ka district council kala ailat ya babun kilom kemi kibadan sap ka kam khai babun kinong yo makinyo ban sengi kiyo kihat kiyo sim kiyo shnong baro lapet dakaan jong ka market act hapo ka district council namar ta daw ni dan kam ban penne pensa ikini kiyo jong ki hima ni dan kam ban penne pensa ikiyo jong ki shnong ki thau bakin nang biang nang bet kinang roy parum pare kadang bi kisngi ki por ki banang wan namar ta daw kentu ya pi baro kinong shong yo ni piyo ya kaman piyo ya jingjiet lai lut ban shong yo piyo ban khai lai lut hakiyo ki hat namar pakadan ka jingeda ka ba janai nam ta jongpi nginang la banong bangin siyo kat bamon henry nganap nak perkhat
lada ki long shwa ki man shwa ki jungi kim yu i jingai ya ka jing ya dai ka khai ka khabar ka ka ban cha banta na trai hangne po yo penersla ladak tam ni ki bar jela de nam de ba Namat takdaw daga jinggan jong ni kaan jong district council ban yada yang ay pi kalalom kabor kawa shisha hadu kata-kata namar ramdan kaji yada na try na Assam na Silchar ha na Tripura na pabon ki jaka keleng na non is lawan ban khai kat paman hange lada nimdan kaji yada ka bangimla ban khang daladi namar ngi kum kacak riu khasi ngidam de kacak riu bare pai hadu kata-kata ngi hadu menta kum kacak riu ngidam don ka population ka jingbun pai batang khat saw khat san lak tan wat takdaw ni namla ban ya kun bot ni u ni u dhar na ni u briu na bajla ubar daki phawlak daki klur badan pinda kwatem ya ka jingdon briu for India kum balong menta ka population kalong lakno khasi kidan kumba shispa salpu klur mut kibreu shispa salpu klur mut dan jingkhen shu hangapi dan nomor takadaw wat nem su sarong ko kipai ba ban ong bangin snap tang itu kibawan ban perta igri je gunreu tang ha kasngiyo ne tang ha kapor election henry kidan kam bangin yo ikinoilam kibon wanra dikian dikikendon kiban yada yang aipi ni hani kiski ki bamenta lasdam wan ki babon ban pensutho bakla yi ki pajba haki keleng ki shnong ki thau jong gari ga jungi menta nama kumang ye kren mene shpham kata ka yok kam yo jam ka sarkar baro ka jinglai kam ha ka sarkar meghalaya ka shisnem ka dontang kumba ar hajar tli ki pus bat ki nong wat kam wat jam ki don kumba 3000 ha ka shisnem ya khait na de mapi kita bamyok kam katno te kumno baka sarkar kan pek kan kmi ye kum kita kadai lingba kini ki scheme ba ki project ba ki policy ba ki program ba her ba ka jela ka jungi kan yo lese ban penbet penbiang kam tam marwara jingirap nam taki nong sengkam sengjam lingba kini ka budget lawan ra e ka CM elevate ya ka prime meghalaya ba iki babon habai de ka kwat ka khia khamtam mi ke jing sumar ye kilom kme ha ki PHC ya ki sub center ki CHC bat khamtam mi kilom kme ba yokhun mundan kam man siu watang shiting karu lara philai apo ki CHC PHC kene baro deling ba ka jingmang tingka ka ba champagne ka ba start jong ki nongilam ka party NPP bat na kerman scam bala ni yo ali sa EMP kanong ka jingku kanong ka jingmentoy ya ka state ka jungi pek buon ki bakno ki ong balay kata ka scheme hana ka pilot Chagaro Hills ngangong habaki nang hipai ba banjir no mikmat balay shu kini apsni denam dai den namat ka daw ba pin kwa lang ka jingirap kumbayo Chagaro Hills slomha jien AMP la jom nakani ka party NPP ba ka jingirap ru kan khambon sini om man shipet tang Chagaro Hills namar Garo Hills pikiran kat bakran yo leader jomki leader ubatreish tom ubabha kim ju kan tho denam nei pai ba pipet pat yangi ko ka jengri jungi kala her dor hadu kata ta pe ka jingla jungi madu preston hadu kan ne ban pen kala dor khamtam ban wala ki surok ki ba her ki project ki scheme ba her ha ka jala me khali ai bor khowei pinban shashna nesi shashna dun bula ba her haki social media kate ke ba kum ga ja dunrio nidang duna bha ha ka wide ka akor ka buram ju jaka banginang yaro yubri ba trai bha nginang tan na ka kijat ban her sapo kate ke ba gimla ban priang kum kinang lam jong ka party NPP sai hisian nga kentu ye pi baro kum kinang sushnong dan buon ki mat ki bang kwa ban ye kren hani ka pon rin ka daw jong kajing yo po